India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Menteri rang badu ka Israel Benjamin Netanyahu hakasngi palai ula ai khublei badia ro eka jingla ajong Presiden ka US Donald Trump banwanra eka jingya kren yasuk hapedeng ka Israel bat ka Hamas bat banwanra eka jingya te ki babiang habaya dei bat kani ka kam Henry ka jingya kren ya penbet hapedeng ka Israel bat ka Hamas kadang syutrei kam tang shikala bat kin tang sa kumba katuk anekala katkum ka jingya penbet bat ka jing penia jong kinong ya kren yasuk kentop ya ka US bat ka Egypt Namar kata utei unong yalam ka Israel ula penpa ba udap da kajing sengongu ia utei unong yalam ka US ubah kloy ban mi syakmat ban plilat ia kajing yakren yasuk hapdeng ka Israel bat ka Hamas bat bonon ra no ia kajing syong sok syong sanganya ka pertai kumba ula ban penyasuk ia kibabun teli kitma bat kajing yakan ak Namar la ong badai ka US ka baju tur man kapor ban penyasuk ia ki kat kijing yakan ak bat kitma ki bajah hakaleng ka pertai Hakane ka poru da ka jinga trilang jong ka Egypt ka US kala ban wanra ekini ki artli kiri sha ka met yakran ban penya bet ban penya sok no da ki ba jinga kut ki ba biang